ki khubor ka bate si TV rakhe ka Frank Yamaha khatn reus nam ya ka jing shakri ka jongka baden ais ngo bhasha baro kinong thi thuk thuk ringkat ka kabuk ser ban long kinong job ya santali gi laptop kani ka offer kan kot ha ka live hoteri unai lur 8000 ar pusau kinong snong jo snong umran diary snong kabadan riboy district klasatsia bat bitashla ya ka sarkar namar ka jing thot prat ka boarding electric hakan ka snong bakat kum gejinga thu jongki kila ong baha ka shisngi ki boarding tam kum bashi kan tatam kini ginong snong ki bingla yo banyikran klasat hisya ya ka sarkar rekim tan lat banle kumno bat dailing ba kini gejinga kran bat ni bakila yo ika kapu ban therting ya ka sarkar baban kleilut ya ki ka bagidan ban pinsngong sya ka sarkar kini ka snong kemudian bon tli karkhana kidan bon ngot kinong risiar kidan ki pinmi jingbam lani ka food processing unit kidan kiba buat dukan bam kiba hapan pendai tha hapo fridge baka bam kan om sneu kidan ru kiba buat cyber cafe bat berok kini kla syak ta lon bat kawan ra ka jingdu nong ka bakrau yaki tang namar ka jingbam biang ka boarding ka ba kampin bitar shu yaki ka dei ba wat apeng ka jingbam biang ka boarding ka bai thangding lani ka belait pat ka long ka bahe bat kila kam pelada ka belait karet ki bre ki buan thau yo meter ki pha bujuli no yo meter da ka baong bo meter ulas neu hapadeng gejing bitar kila ong bakim kerpat syu ya ka sarkar lekin haban shudu mak ben namar bagadi ka kamram jong ka sarkar ban penbiang ya ki jinan kam jong ki paj ba ka jinglong jing man jong ka ne ka la jang ni snong jong ni kalong kum ni ka bilaj ba he ka la dan teng do la asngi bilaj ka yaj bet te hakabaya dai padla keren pada bad utu nong ai bilai bang balai balka bailat ka he hana katkum ka reading ngalango ya ta reading metar jongi ka ba hakano kurkom ka ya ka reading metar namar ba dan light ru reading uyat te ngalango ya kata te la slam ba kwa ban keren chapang ka ne ka light ken tamba ngampat yolat temta asngi pada pilayawan tengah asu tenat sibun nomor ba ngakwahi ban keren cepang kane ka lai ka jing lip lai hang ni kala long palat ka bai lai ka bahe tenang ta ka jing du nong jongi ki pai ba kala long siapa palat nadu ki badi do nadu ki balai food processing nadu badan ki karkhana kini ki karkhana welding tenang tapat kini ba don ki dukan kum ki cyber kum ki ai bar khoj ba bon hi ki dunong tenang ta wat kini ki dukan ki biang isyong mangi laki lakaru ladam don light nyu beje prabeje ngi lahap khang dukan nomor balai don light ladam don light tum ngin play dukan ka balai ngi hap siu ya ka beli light ngi hap siu ka ba me ngi hap siu tol mana bon bakle pada kane te ki break berat dia ka do bapot ka do kha bayat ki khun siar hapo sem siar ki khun siar badang de ki dang ora kam to net bon ki mi lai bon ki yap ka mana bak le ka to ni dap siu ba yan ka bai lai la da ka long kum ni nga da nga ong bai ngam ong ra to la ne kerpat nga te nga ong bai ka sarkar ka dei ban tip ka dei ban ni tho ka dei ban yu i kam dei ban mala ba ngi ki ba ngim dei ban tu nong la da ngi ki ba ngi du nong mano ben bak lete kitu khamtam ni kini balai food processing yak badai ba simram ma ki simram na bang namar ba bun sien hi ki pencelur yangi ban simram kitu ba simram babli kan rat kimyo asyo ban trekam karam dhap siu lada sakut karam ta syabe ngem tenteng leong saban ayu ki la ya wan thot wan diet ro hayeng ta ba bun sien pat kan ni kalong pendu long ka pendu jing kermen ken wadi kitu ki basim ramro tenang tapan nga kaliang jo nga sngo mendong ba ngimdei re sisngi ro bangin do lai ki ba ro khoi ki dei ben yo lai mangi ki ba song dokan ki dei ben yo lai ba ro ki baterkam ki dei ben yo lai namar ba nginem do ra ya ki ai bangi ngi tre ngi ki ba ngi dei ben yo nang ki ba ki baro ki song snong hang ni po ri bhai la ne po meghalaya lang ne po rikasi jentia jongi kini pas muto ya kini kim dei ban ang ba uwon ai bilai unle gat bamon ngi ki bam yo lai ding hap siu ki ba yo lai ding hap siu kam dei da kum ta
Ya ka ba yo ngi hap siu ya ka ba yo ngi der ban siu nomor kan uni mitar ka sarkar ka ade ban ai ngi ba mitar ba ngi ni tho ba kata ka bil ka keo ngim der ban yo uni lom som mitar ba ule utu nong sina bilai kat ba umon un ai ngi ka ba bilai kat ba umon dangi keli wang nak kat kum ka reading jong pi ka reading ayu kata ka ba khlem don meaning show ka jinglip light ka ba khlem don meaning show ngate ngasro bandong tanggat ta ba ki pai ba hi ki dai ban mi sakmat kim dai ban sya ya lam bakla la ne pen sutho bakla hano ba ki pai ba ki dai ban tip la da ka balik ka bayong la dangi ki pai ba kho ni sutho ha ka dai kom em don ba yu roi te ngi dai na ta ka da ba ngi ki pai ba ngim sutho ngim nut ban mi sakmat ngim nut ban challenge ta ka daw yang ngi sya yu nolor ba ngi hap kit ram ngi hap dab ram ngi hap siu nolor ba ngi hap berat pa dia ka ai ka bangi ya ka mar de ya ka mar khai ya ka mar ka ba ngi dai ban penmi pisang ngi dai ban siuram ngi hap do ya ka ni te nga so ban ong ngat ngam kerpat re ngam don kam kerpat ini no ra ka dai ka hok dong ngi pai ba bangi dai ban dumok bai bangi dai ban yo ya ka hok ngi dai ban yo ya la ka jong ka da bai nong ngi dai ban yo ya la ka jong ka ka jingmi khanang ba ngi la ban siu ya ka ram ya ka bai light la ne ya ka no ka bangi dai ban siu ro ngim dai da ban du nong na pla jong ngi shi na ya ro ti pai ba ki dai ban mi sakmat ndai ta manga ban kara po social media mi ki pai ba ro sakmat ban challenge ya ka ne ngim dai da ban sha yu roi palat ha ka ne ka sarkar la dawan ka no sarkar ro ngim dai da ban sha yu roi ta sa ka wai pat ha ka bai dai ban mitar don kalong yang ka ba khandet ka bai lai uang ba uni mitar jong phiu la do dai man bujili na da khandet ka bai lai dai mitar la do dan ka karkhana ba bro situ yo mi otrai bam don lai wang na ka to ka mitar jong phiu ka la do ki dai ban bujili na nomor ba khandet ka bai lai ha ba kim yo otrai da kum no kam khandet ka bai lai ha ba kim yo thang da kum no khandet ka bai lai te ta ka da long ki pai ba dai ba pli kan rat ya kata ki su tho ba kala ki ha bujili yo mitar hado kata ngilong ki bre ki bala saya lam bakla don tentang bare ha ba dai ki ni ki bre ki ba shet jing bam khasi le ne ki food processing kim yo ban trikan ya ka marbam yo ki ba ki la prem kim yo ban telet ha ba kim don lai ki hap the karam hap siu bai lai hap siu karam be ki shim na ka na bang ri hap siu te ya ka ne mo no ban bakle ha ba mi em ngi kham pan ra no sina yang i tre kom se ba jong dai na ta ka daw ngi dai ban mi samadan ban challenge la ne ban pan la ne ban dawa ya ka hok im dai ban tieng ma no na ka liang pa ba kim dai ban tieng man ka pon ngai sele kren po office yang kum ni yang pi thang ubolaj pi bakum no thang ubolaj ubali ban kham duna ka bai lai ngi la thang ubali rom le dangi thang ubasau rom sau tangi le kum no cái ka ba ngin hap le pat na banta ban penduna bai lai ka bong meng ki tingi lang ai bai lai hap siu ki pha thang te menta ba bon ka jing rap jongi ka dei no tu emergency ba me lai ar kan ta lai kan ta tu shan te na ka tu ngi atri kam ai nga thara ki pai ba ka dei na ka tu ki yo pen mi pisa ban yo siu bai lai no tu emergency kan do spa ai dong teng noi sistem dong teng ne ru banai nyo banai tamat het emergency ra basok sama baki bandok di len spa away emergency kam dei ra basok tangai hap het pat emergency nomor balai ba kadum tingim ban sering kuai ka jing sai dei re aja ka bangin yo ban khang dukan kum tu khandai spo baje teng tang ka jing bom don kalai san baje ru baje tang sudum no ngila hap ban khang no nomor ba ubumati telatip hi bam ne islam te kalakta shibun hi gi kam sungdukan baki kam khai jomiro kanno kanta e kisni kawan tingte kawan haka sisi kawan kumtu ka dakane islam ero kumtu kumtahi kamju da one full banong fully bit sisi bro sisi da kanuman hi kawan kalip kumtahi apa ide berbelat tu kalau mekum joy ke belat kanum hiar hiro dal jafi kalat ka kalip ro kawan kum joy dikta la khta hi kan marbursin hi tran husno ila kran la ya khana hi kata gajing dunong gajing su khia kan marba ka business kadon henry kam minla penyai na marba food kalat hakado kom min penmi kan batsiu bai lai la khta hi kan
ngin permi bai dukan na ngin permi bai tiar ngin permi bai light tu te handre habom don galai ngin permi ai ka kam jungi ka dukan jungi ka ba ni hab yadi thit lang ba jong galai ba bun sin hite kalong bai dalak khang dukan la poi hiang me light kalong ta te ni le no bilai ta ka poi bai tu hi kan khat ar spa khasan spa si benai siu dengan siu kan nama dari kan lajmen wai dau baka du saklau ai tengah ong ya lajmen ru kan jing thut jong ni galai ta trai de baduna ki jonggli ne komno ngalap pensai ke ki mo pan jonggli biang lese yo du saklau te ki ong ba don posting kum kata long haji sutu jongi te ka ong mar ba lajmen mar ong ba du ina khlau jing du na khlau te de ka jing du na jong ki jonggli te ka kerpat ka sarkar kan penbun ki jonggli kan ban pen khu je ki wayar habe de ki yo tum khu saklau sa betap ta kan cái jing long jing man yang kan kalat yang ni senang tinggi telak kalat pi. Namar nilai kinong di dak ni penfix iar. Lalangim dan yo komentar kasni ki ang buah hafrish bangin di makan bahaka dok kai. Kalat pada kambing labun sa bangi bread. Kabelat pada kakio. Lalangim siu ya kabelat kilauan online. Tengin pelang ya kata kabai light ne ngin ya kurai ya kata kabai berdok jongi ba malakas ngine. Ini lek kumdo. Haba kalai kam don kabelai kin bil be tik tik. Te kisin bam don lai te kabil kan nyai. Kala di jiro balan hande haba jiro balan kumno kabil kan nyai. Lalong kumbangi le di isya, ladangi di nokoro, lalong kumbangi thoram, hab thoram. Mo? Lalong kumta de ladam di isya ro thoram, ladangi di ai nokoro thoram. Kasurka lalong kumbalam tam ta. Namar bale habam don lai ro katho kabil kaya. Habam dan light ke deben jero balan, hendak kabil pada dan deki hajar, ki ken bangi ki de kinong di dukan, kabil light ke hek beng. La kim tip bangi de tang san pho bengka la ni hispa bengka, kabil light ke de ka jong dukan ke de bi ke bahe. Tengin ni bahasa kun ni bahasa light ngin bahasa by school na. Ini lek kumno. Kabil light ro ka light ro ka kam ju biang. Ada dah kan dukan na lah. Ka light ro kam ju biang. Daki hajar. Tang ngilak tiu tang ikut lisaro kamu ngilak khat ar khat lai spa si benai. Plus nang taro kajeng awen ai belai ro kam ju hok. Haka si benai kamu langkum ni. Ar benai lai benai nang ai belai. Kinda lawan rumah ki kan poi ke belai kilai hajar 100 hajar. Dadangi ang balay pimun ay man la kabanay bangi ki baduk insuk ban siu ki ang likran sa office taka kiu ka balay likran sa office tengin da likran sa office kin map tang sisin hang tu la nang ta kaju hi kanwan Kin map ruru. kakta balay kam kta nama kadua bakin diru kam nong su kalatnya hak berat kin hapen kuy de uwe nama kindawan kibriu kin kili kadua kala asma ngelak long kumangi chat ka senduk teh ka hap sama em kalai kam don teh komentali menta ber asngile sngim dan lai kadua ngi su berat tengin yonong na epat kadai tang kajing dunong sudah kamdon syuk ke jingok nang. Habis berkena kalau tebak kalau perlu kesan saya yang kamdai ke ba malu malah. Kalau lalong sebab pelat. Ini. Ngi habangi pengkuat siar tinggi labu ke cekak ber pendeta apa fridge. Tapi hak jinglip tu kena kalain. Pelong ngi ben pendulut ketuka kamar ke jengi. Te kebong nak kena kalah te jangi kalah la pendom siapa? Ndai ba euro tentang dapat je itu lain men la kum perkat sengiu. Hei, mak. Kami habis kena kom long jangan kena kalah jangi hang ni. Kabilat ke kiu. Kum nak ke kiu habalip kalah. Hei, ngide bini kran kata. Balik ke kiu. Kami hap kemana? Ba hajar ke kiu bilaj. Hei. Ndai kalah ngimya. Athara imat lada total lang hakashi benai site yo ngimya laj lani. Site yo ngimya bara imat sau sengi san sengi kemut komplit. Banyo.
Bara lai tu yang hidup ya kalai. Benda kenyang, kelum. Kamu nak kena company. Nama tak kena katahan jengi kena. Nak kena kadau, ini kamu tin. Nak kena kadau. Ngi dah kajing so dom nama tak kena company lain. Hap ban lệ ba bentar kena kalai tip sekui gi bentar dengan tip ngai ba sekui gi bentar dengan gi mi me be gi lai kajing bana jonga setai spo samai rang sei setai ke me be kalai menjulip kalai balik area jongi area boy jongi ke badon ni power house ke badon ni ya kidam balik penduk ngilai lalong kum kitrai ngilai lalong kum kitrai Denem. Apa boy? Nak boy? Insyaallah ni kalai, ni penmi kalai. Takum lo ngi kita ngi long ngi sadum, ki olai. Hei. Kami hap kamna. Dulu kam ki jam jengi. Ki kunro ban pulakot miok pulakot. Bun kelip lai. Da bun mati. Chana bini tu itau. Pathai menta kan ke generation pamenta. Hei. Dalong kumendai. Beri udang yoi, dari beri minta lak melian tak lain, membeti ini cuy. Kami hap dah ni, berkom. Kajing dunang tengah dia bika bakrau. Nama bangingi, poi kisiar, tentang kalai kambiang. Kini kisiar lagi don kam hai kalai ban pensai iki bakin hek bakin insan. Nama kabam ni teh mah, kalau ngilak penbiang he kabam hendak lagi don kam kajis ai. Nama kam kajis ai kini kisiar kila ban yam. Naman dah kajur kajing kriat dah jur ke selap kal air kila hirup ban ngidu nong kam tam lay klem kalai ngimla ban kiu bong kum ke bisnes kum ki jingri ki jingrem bat kum ki dukan ngi hang deng ngi dun kam si sai kalai namar ke jingdu nong jong kan kalai hasnong jingi kalong kak palat ya kan ni ngila yai tuat jingmut bangi kum no bangin le ya kan ya ka like bakan biang hasnong jongi dah ke jingwan jong pi sia tengi ru ngi slur ban pen slur iki paj ba ban keren syakmat ya ke jingduna jong ka like jong hasnong jongi kane ka like kalalong ke bakta sisa na ka benta jongi ki paj ba ni kita ki barep ba kita ki bari kini ki jingri ngi khot nang tren seneng ginel awan tre hana tre si kentar alip kalaj bro si sngi baplima kabam nyo na ai baikeli kinyo na ai kiwan tre hana jenjar kin yakira long yangira jenjar hinong ai tre yakira jenjar he dai kinong ban ai kibre ba ai tre yangi ke grill ro domdon ra kalaj kidom kiong lanon pendap si ke grill ngalanon pendap jing tre jonga ngipat kalaj njuyo ra wala kata ka bilaj ro kalaj pun kum judan ra bilaj ro ke kiu bai man lau punai ke kiu bai entah punai bal adap le bun bah ka belip bun kata yo brestium yo tre ka sisngi lang teng-tengin pawan ni kine nang tre nganam sning ro sisngi mle yo sisngi arsngi bun ka ba su me tang kenta ra me jen mit da pra beje kne beje la liep menta yun khot da lamit khot nang tre ramlong hira tip surah dalip akuinan ro dairi kalip dalip semlem ro dairi kalip dadu adairi sate akuinan semlem karbulu kamek kalat tapi belengok nakadau ayu bolong mta teng lak sna ki es krim dalawan bu la lut kuruk kerak teng long kadu nang yang ngi dai ngi in jakpo nang ne te kumta hi bun ba lip te ba me teng tahi kasi sngi kum to si sien arsien kalip kamek datang kum tahi kat kum kajing lap jongi ki ngom susnong basong dukan hani po umran dai kan kham tam ngi ki ba song dukan ha ba xerox machine print card passport size kasem jing bhang sem jing tengtang nadon kamban print kon hasnong hathau bunsen kalaj kalip rengi ngimban se bahap le chom sning ban zerok
kata ro kala kata kenya ki pajba nong sisnong bat kumju yang aro umju ngelasdang senggani ka kam lam tala arbana itam andai kani ka jingthot jongani ka laj kasitom yang kumna bangan yat sakmat ya kani ka kam kat kum gajing lap jong yi nong sisnong ta kasisngi menmit kasit lep men step kame adin chpo baje kala lep biang antara selap kumto kala lep biang janmet kame ha kebun be kabal lep ni sene ha kabade bat karne ka phang ka jing lip light bat ka jing yo light hapo jong kane ka office bat kumjur ata hakine ki hakane ka sinong bat hane ki dong than jong kane ka umran dari mo kuma pier ngi don mentak sngi te nadu bas ngi sedang ya kane ka office nadu benai me last week benai me kumtu ter te hapor bangis le ikini ki furniture hapor bangis sedang ban set up ikine te kala pun thut bah hadu kata-kata ka ba teng kam ka de ban sim tang hapo si benai re nak rau jing thut jong kalat ka sim por hadu urbanized teng bangin yo ban complete full ikini ki furniture ini ki jing don kam ne baro te kidon kisngi kumang ong ba ka jing thut jong kalat kidon kisngi ki ba teng citeng sngiru kamek kalat idon kisngiru ba baro kisngi kamek kalat kamek turu lada kamek tu ar kam talai kata kan ka kalibno te kata ngabatai ta ka jinglong jiman nadu topor bangina sedang sina te hadin tu ndak dapat long ngi abu ikine hitip ha kane ka we ka kamera mo ngidon kane ka ngi operate ini ka kios banking ka ba ai service nam ta ki nong snong jong kane ka dong ka than hapo jong kane ka area Mardon Cluster ki ong te hapo jong kane Mardon Cluster ki don kuma arpu we tli ki snong ha ka ba kane ka office jong kane ka picture ngi jingkermen nong ba Mardon Cluster mo kabal ada register hapo cooperative society ak ha ka ba ngibu kane kios banking ban le ki cash transaction ki non cash transaction ni pen le ru ikini ki ban play account nang ta na kini ban pen register kini ki PMJJY PMSBY ki ong ki social security scheme te nang tapat kiwe ki kam habari bat kabang te kumju rotat ngile kita ki financial literacy kam kumtu long ban wara ka jingede ka bajan hapadang ki pajba bat kabang te henrei lada ka jing thut jong kalaj pat ka pen deko no ya ka tagur kom trekam ni don sa ki kamera jong kiwe kamera bang ngile ki penon kam laptop ni penon kam ki printer ni penon kam kiwe mo ni penon kam kalaj te ka jing thut jong kalaj ka pen wara ka jing deko ha kom trekam jong office kan kata ka ba ngilap ngisem mentang ngila don hane nadu menai Jun manu last week menai me Jun ter hadu menta te kidon kisngile kumbang ong mene ba cisngiru don kasngiru kam don kata kalai nadu sipo baje hadu sau baje kumtu kepenlong ba teng kibru kilawan jeng lain pon sei pisa mar pitip pertai menta kelong maka digital transaction turu mah kile tang adhar ni dile tang daka ATM kumtu nakar don kalai pat ngimla men le transaction ye te kata kan ka wara ka jingdu ba khrau bat khamtam ka jing thmu jongi kelong ban wara ya kan ka kios banking hane long ban pensuk ipan ba haja ka pen kile jeng lain hapo umsning lane ban lejang yang lain hapo ATM te kan lut ya ka bai kali nang tai ka singi ka por habiang sa ulan bajrong te re dadot kadon hang ne pat long no kan yarap ya ki pan ba bakin lain ka lut ka pisa mat ka por ken te re lada ka thut ka lain kumne long more or less kan long kumju kumbak ngilong mensua ken kata ka de kejing ka bangi kendu hapo jong ka office bahap hapo jong ka nombak Mardon Cluster ka ngibu headquarter hang ne hapo Dairi Hamtam ke banin kong kadai na bantaki kun kiti beli school samantala sedang serai exam teban pule kot bahar umyo na mala liab laj tem yu imat te daong pule kot yang lu liab laj mai te kila kiu jing thia la thia te khamtam na ka ne ka ba kam bari jingri ngiri kisiar dang wan ra yar kun ka laj ndon yab lut te jinjar en ka umro ngi hap sutong ki dah pendon kam dah kalaj mentah hap sulek lu dah beriu tengim la rekin ban su trei dah kabor la jong ma mar ba palat mar ngila thiet khnai ta kitiar kitar ba ngin trei dah kalaj te mentah ke belaj ka he ka kiu kalaj ndon te ke belaj man lau benai kan kiu ve kan su kiu ve tu na ka khasan spa ar hajar lai hajar ngale hapoi hadu khat pra hajar tang ar benai kabai laj adam siu dengan laj keren ki ong ngimla lai kong kila thang di bol bong ta ka to thang di bol di bali la thiet bol li ru kaju hi manta ya resip ro ngabu ben nya dunang sedang hadu ka menta kiski ro nang bu ben
tengok tu meleleh dak mek lenter rok dang biang de kam ju mek lai di kena menta lai lai sitayo mdon lai te tang kata hi keba konstan te tang kalai bas ngau du nong palat ada long kebala te nyarap lem ge nyama pi rok ban pen ngilai kerpat ngilai sayong gile kum mem ngau gile kum mem itu le kum mem pana yang tu se bentik lem kalai mo kle phun ke rama chnong ro ngas ngau be ki sai phun nang ta ki nei ba khamat ro ki sai phun kiang oi la wan chnong yang pi hana to kan same da le ka me hi ra tu hi sa me hi ra te jenjar em chi sien bala pendon kam na lai ndai te kum kapor man dai thai man su thang dak sarak man tai thang sarak rum dan kila ai dak lai ki ong ba pin suk kala nong jenjar arsya ka jing du nong ka ba krau chu pen ban na banta kan na mar leyu ka pisang ni hap sai bet ni hap ai ka jing sai ni mio jing pendon kam ni mio jenjar te dalong ka bala te pin hap pen ya keren lem mo na banta ki nei ki jing don kam pai ba kedukan junga kalong ba kedukan kapsnyu te kedukan kapsnyu junga pat ngapun kam kalat te buna kipor kining tapalong kalat kalong kalibita te kalat kalibet kalong niru jinjar kin ka kam ka jam kalong ba niru idu nong taba kedukan jui kemdere kedukan ba di jung la jong mengsuai te ada kalat kalibet niru tre dek ai kumba hangai tengah ngatri la jong Christian school la jong antaran kelas BA ta semester mo ngali kelas BA ta ngatri atat pendapat la jong be kelas te ngakama ta la jong hi te kadang amyo kama ke sem jingi aji nyungai ken mo te long balak tolong kumi ke betre ta da kalat tolong ele kin ban penmi pha kalat hanya sinong mo teng sinong jingi bum long lip ha ta kalat teng mun kibiru sem jingi ha kalat teng Dame me khende dalip daki kenta kilip telung dame phatra